Hadien ka jingïakhih jong ka muster roll kaba la pynlong ha ki bnai ba la dep hapoh madan Malki ha kaba ïadei bad i karta shongthait, u Bah Bimpherlang Pyndem, General Secretary ka Joint Action Committee Muster Roll Worker Union, u la ong ba na ka liang ka floor rate bad ka VDA, u Commissioner u la pynshai ha kaba ïadei bad ka GST ka la her dor ha kaba ïadei bad ki bar bam, ki kali bad kiwei. Kumta na ka liang u Commissioner u la pynshai ba kim lah ban pynkiew ïa ka VDA. Kumta ha ka 28 tarik u Naiwieng ki la leit ban buh ïa ka jingthoh ha u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, ha kaba lada khlem jubab ki lah ban pynlong ïa ka jingïakhih lashai ka sngi. Kumta na ka liang u Myntri Rangbah ka jylla u la pan por na ki nongtrei muster roll ban pyrkhat halor kane ka phang. Kumta ki nongtrei muster roll ki la sangeh shuwa ka jingïakhih kaban long lashai kum ka dak ka jingburom markylliang. U Bah Bimpherlang u la ong ruh ha kaba ïadei bad ka tulop kaba ki khlem pat pyllait ka long 6 bnai ïa bun ki muster roll. Kumta la buh ruh ka jingkyrpad na u Myntri Rangbah ha shuwa ka Christmas kin pyllait noh ïa ka tulop jong ki. Ngan shu pynkynmaw ïa kaei kaba ngi la ïakhih bad kaei kaba ngi la ïakren barabor halor ka jingïakhih jong ngi shakhmat, ka dei na press release ka dei halor ka jingïakhih jong ngi ba long ha 22 tarik u madan Malki, haba dei halor ka karta shongthait, ka VDA bad ka floor rate. Te kumta ha ka ngan shu batai khyndiat ha ka jingkynduh jong ngi ha u Commissioner ha ka 3 tarik u November 2025, hapoh ka office treikam jong u halor ka floor rate bad ka VDA bad kiwei kiwei. U Commissioner u la pynshai namar ba ka GST, kumba u la ong ba ka GST reform ka la her dor kine ki marbam, ki kali, ki marbam, ki kali ki la her dor lut. Te u la ong ba namar kane kim lah ban pynkiew ïa ka VDA, kumta ngi la pan da ka jingthoh halor ba ïadei bad katei, hynrei u Commissioner u khlem lah ban pynshisha ne ban ai ïa ngi da ka jingthoh ha kaba ïadei bad ka jinghiar jong kita ki marbam, ki mardih, te ki marbam, ki mardih, ki kumta, kumba u Commissioner u la kren ha khmat jong ngi ha ka 22 tarik ba kita ki marbam ki la her mo, hynrei kum ka Joint Action Committee jong ka Muster Roll Workers Union ngi la bud dien ïa kine bad kitei ki kam. Ha ka 28 tarik ngi la wan buh ïa ka appointment u CM halor ba ngi ïoh, ba ngi kynduh u CM halor kine ki issue ba ngin ïakren mo halor kine ki mat ba ngi dawa. Hynrei tad haduh mynta ka sngi ngim pat ïoh kano kano ka appointment u CM, bad ngi kyrmen ba ngi buh ka deadline ka dei mynta ka sngi, hynrei long ha ka 22 tarik ngi la buh ka deadline ba ngin ïoh ban kynduh mynta ka sngi ba ngin don, lada kano kano kam don kata ka jingïakhih, lada kam don kano kano ka jingkynduh u CM, ngin don kata ka jingïakhih kan dei mynta lashai ka sngi. Hynrei ka shu long noh ba uwei u advisor jong ngi, Ma K L Pariat, i la ïakynduh markhmat u Chief Minister ha por ba i la ïakynduh, ba i ïalam ïa kine ki Anganwadi. Te mar u CM ba ngi la buh ïa ka memorandum ha ka sngi ka 28 tarik. Kham ïakynduh ïa u CM, hynrei ngi la shu buh ïa ka memorandum. Hynrei u CM u la ïohi ïa ka memorandum, u la kyrpad, u la pan por na ngi ki, na ka JAC ba un ïakynduh ïa ngi hadien jong mynta ka 17 tarik lane hadien jong ka New Year. Hynrei wat la katta ruh ngi nang ïai bud dien bad ngin ym pat shongthait ba ngin pynkut noh ïa kane ka jingïakhih. Tad haduh lada u CM ba don burom jong ka state Meghalaya un khot ïa ngi sha ka jingïakren, te ngin sa rai bad pat. Hynrei haduh mynta te kumba ngi la ong ba kan don ka jingïakhih lashai hapoh madan Malki, hynrei ngin shu pyntip ha phi baroh ba ngin postpone shuwa, ngi hap ïa burom markylliang, u CM ba don burom u la pan ïa kata ka por ngi, mo, hadien ka 17 tarik lane hadien ka New Year. Te kata hi na liang.